U Myntri ka Sorkar Jylla uba khmih ïa ka tnat Arts bad Culture, u Bah A L Hek, ha ka 24 tarik mynta u bnai Rymphang, u la pynshai ba ka jingthmu ban leit sor jamin ne ban leh ïa ka survey ïa ka jaka ha Tribal Research Institute ha Mawlai Nongkwar kam dei satia ban ai jaka shuh shuh ïa ki CRPF, hynrei ka dei ban shim noh ïa ka jaka na ki. U Bah A L Hek u la ong ba ki CRPF ki la don lypa ha kane ka jaka naduh ki por kiba mynshuwa. Hynrei katba nang mih ki snem ki la sdang ban pynïar ïa ka jaka sah jong ki. Hynrei ka sorkar ka don ka jingthmu ban buh shi jaka ïa ki pulit jong ka Mawlai bad ki CRPF. U la ong ba ka jingthmu ban leh ïa ka jingsor jamin ka dei ban shim noh ïa ka jaka na ki CRPF na ka bynta ban ïoh ban tei ïa ka Tribal Research Institute. U la ong ba ka tnat Arts bad Culture kan sa kyrpad ruh ïa ka sorkar jylla ban pynkynriah noh ïa ki shipai CRPF na Mawlai Nongkwar sha kawei pat ka jaka, khnang ba ïa kane ka jaka yn pyndonkam da ka tnat Arts bad Culture. U Bah A L Hek u la ong ba ka seng samla Mawlai Pyllun, ki seng bhalang bad ki nongshong shnong ka Mawlai kim dei ban sngewthuh bakla ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban leh ïa ka jingsor jamin. Namar ka sorkar kam don jingthmu ban ai jaka ïa ki CRPF, hynrei ka dei ban shim noh ïa ka jaka kaba pyndonkam da ki CRPF. Te ka jingthmu ka jong ngi ka dei ban phah survey ka long beit ba kumno ba lah ban, kiba don mynta ka CRPF ki lah ban don noh tang ha iwei i jaka. Ym dei ban don ha baroh sawdong kylleng jong katu ka jaka TRI. Dei kata. Ha ka jaka ban ai mut dang knieh shuh shuh, dang shim noh, dang shim shuh shuh, dang shim shuh shuh ïa kata, namar ban shim noh. Bad mynta lei la pyrkhat ba ngin ong ïa ka Home Department, ngin ong ïa ka, ma ngi ïa u Chief Minister ba kin wad jaka noh shawei. Khnang ba ma ngi ngin donkam ïa kane ka jaka. Ban pynkynriah noh na katu ka TRI, ki lah ban ai noh shano shano ruh katba ki sngewbit na ka liang jong ka sorkar. Te na ka liang ka jong ngi hi namar ngi la sngewdonkam ïa la ka jong ka jaka. Lada ngi lah ban ïoh da kawei pat ka jaka, lada ngi lah ban accommodate ïa ki, te ngin ïoh ban shna bun tylli kiei kiei ba donkam na bynta ka jingïadei katkum ka Tribal Research Institute jong ngi. Jingsurvey ka jingshisha kam don ei ei ruh em ban survey ban ai jaka ïa ki CRPF, te ka don ka tang ka kan some communication gap lane confusion. Hangno re hangno ka don ka jingsngewthuh bakla hapdeng jong nongshong shnong hangto bad ka sorkar jong ngi. Na kata daw SDC ruh la pynsangeh noh, hynrei kaba da ba phah ban leh ka survey ka mut ban shim shuh shuh noh ka jaka kaba la occupy da ki CRPF, ban wad ai noh biang sha ka TRI hi. Kumba ka long mynta. Namar hangto la don ruh ka jaka kaba ki police ruh ki la buh ïa kitu ki kali barim ba khoit hangto, ïa kata ruh ngi la dep ong ba ki dei ban weng noh ïa kitu ki kali ruh nangto khnang ba ka jaka jong ngi kan nang kham ban, ngi donkam ka jaka ba heh ba ngi lah ban ai ka proposal na bynta ka jingdonkam jong ka TRI. Bad tang kawei ba ngim dei ban don kano kano ka jingsngewthuh bakla. Kam dei ba ngin ong ban ai jaka. Hynrei ki man ka dei ba dang shim shuh shuh ka jaka kaba la pyndonkam da ki CRPF.